khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ban pynshai halor ka thong jong ka sorkar pdeng lyngba ka Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan na ka bynta ban rat dyngkhong ïa ka jingpang tuberculosis ha ka ri India baroh kawei, ka ophis jong ka District Tuberculosis Officer, Ri Bhoi District, ha ka 11 tarik u Risaw 2022, ka la pynsngewthuh paidbah halor kane ka thong ha ka jingïalang kaba la long ha Conference Hall jong ka ophis jong u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïalang la sakhi lang da u MLA jong ka Jirang Constituency, u Bah Sosthenes Sohtun, u Additional Deputy Commissioner, u Bah R Kharbikiew, u State Tuberculosis Officer, u Dr. M Mawrie, ka District Tuberculosis Officer, ka Dr. E Kalwing, ka Medical and Health Officer, ka Dr. M N Marak, bad kiwei kiwei. Na ka liang jong u Bah Sosthenes Sohtun, u la pynbna ba un sa ai jingïarap kumba 10 lak ka pisa man la u bnai kumba 3 snem lynter na mynta 10 ngut ki nongpang TB ha Jirang Constituency. Kum ka jingai mynsiem ïa kiwei pat ba kin mih shakhmat na ka bynta ban ai jingïarap ïa ka jingpang TB. Nyngkong eh nga ai khublei ïa phi kiba ïa don bynta mynta ka sngi ha kane ka, nga lah ban ong ka dei ka awareness program. Te ngi mynta ka sngi nga kwah ban kren khyndiat shaphang kane ka jingpang TB bad kane ka program kaba thymmai kaba u la sdang, la inaugurate da u President jong ngi hi jong ka ri India. Te kaba nyngkong eh ka long kumne kein, balei kane ka program ka wan. Ka daw ka long ba u Prime Minister jong ngi, Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi, u la shim ka rai ba ngin pynduh jait ïa ka jingpang TB, eliminate, ban eliminate ïa ka jingpang TB na ka ri jong ngi ha ka snem 2025. Kata ka mut 5 snem shuwa jong ka jingrai jong ka pyrthei baroh kawei ban pynduh jait lane eliminate ïa kane ka TB kaba dei ka snem 2030. Te kumba ngi tip ba ka ri India ka dei kawei na ki ri kiba ngi contribute, ba ngi don bun tam ki nongpang TB. Na ka 26 lak kiba pang TB ha ka shi snem ha ri India, nga mut ban ong na ka 100 lak ki nongpang TB lane 10 million ki nongpang TB ha ri India, 26 lak ki dei napoh ri India. Kata ka mut palat ïa ka shi bynta na ka saw bynta. Te na pdeng kine ki 26 lak pat, approximate 4 lak ngi duh ei ïa ka jingim jong ki ha ka shi snem. Wat ha state jong ngi ruh, nga ong phi ba na ka 4 haduh 5 hajar shi snem ki nongpang TB ba ngi notify, ba ngi diagnose. 6%, 2021 ki khlad. Kata ka mut la kumno kumno 200 tam ha ka shi snem ki ïap. Tang ha state jong ngi, pyrkhat ka state jong ngi kaba rit. Lada ngi ïap ha kane ka rukom, ka dei kaei kaei kaba ngi hap ban pyrkhat jngai. Te ha kajuh ka rukom ka sorkar India, hapoh ka jingïalam jong Prime Minister, ka tip bha ïa kine kiei kiei, ki burden baroh khoit ba ngi face. Te na kata ka daw ka wan kane ka program, Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan. Kaba mut ka dei ka community support for TB patient. Ka jingdon bynta lang jong ki paid nongshong shnong kumno ban ïarap ïa kiba pang TB. Namar ba hooid ka jingpang TB mynshuwa ngi ong ka dei ka jingpang jong ki baduk. Hynrei ka jingshisha mynta kam da dei eh kumta, namar ba wat ki bym duk ruh ki ïoh hi kane ka jingpang, namar ka long malu mala ka rta lang ha ka jingïarap ïa kine kiba pang TB. Hooid ka jingthmu ka dei ban ïarap, hynrei ka jingthmu kaba kham kongsan ka long kumno ban pynïajan ïa ki briew baroh sha ki nongpang TB. Namar balei? Ba ngin ym don shuh kata ka jingsngewpher haba ngi pang TB. Ka jingpang TB kam dei ka jingpang kaba ngi dei ban sngewlehraiñ. Kam dei ka jingpang kaba ngim dei ban ïathuh briew. Em. Ka jingpang TB ka dei ka jingpang kaba mano mano lah ban ïoh. Kam don kynroh ïano lah ban ïoh. Khyllung ki khynnah ki tymmen ruh ki ïoh. Te na kata ka daw ym donkam ban lehraiñ, namar lada lehraiñ lei ngi buhrieh, kata ngin nang wanrah ïa ka jingsniew da kaba ngi pynphriang ïa kato ka jingpang. Te na kata ka daw ngi dei ban wan shakhmat, te na kata ka daw kane ka program kan ïarap ruh ban wanrah ïa ka jingïajan hapdeng ki nongpang TB bad ki paidbah nongshong shnong, da kaba ïadon bynta lang, da kaba ngi ïarap iwei ïa iwei. Bad ka jingïarap kaba ka sorkar ka buh mynta ka long ba ngi lah uno uno u briew, kano kano ka industries, kino kino ki MLA ne ki MDC, ki minister, ki lah ban jied hi, ki lah ban jied hi katno ngut ki kwah ban ïarap, ar ngut, lai ngut, saw ngut ne 10 ngut ne 20 ngut ruh. Te hynrei ka kumno ba ban shu ai nuksa ïa phi hapoh ha ki bynta, kiwei bynta jong ka state jong ka ri India jong ngi, ka don kane ka apps, kane ka Nikshay Mitra ki ong. Kane ka apps ka long kum ka jaka kaba phi register ïa lade kein. Shu tharai mynta nga kwah, nga ïohi, nga tip shaphang kane ka program, te nga kwah ban ïarap ïano ïano, te nga register ïa lade ha kato ka apps. Hadien ba nga register ha kato ka app ïa ki kyrteng jong nga, ki detail jong nga baroh khoit ba nga kwah ban long uwei na kita ki nongïarap lane ki donor ïa ki nongpang, te kato ka kyrteng napoh ki district lane ki state kin ïohi ïa ka kyrteng jong phi hangto ba phi wan shakhmat ban ïarap, te kin sa phone ïa phi, kin sa batai ïa phi shaphang kane ka program, te phin sa kylla long kein, sa kylla long ki nongai jingïarap. Ki lah ban kylli ïa phi katno ngut phi kwah ban ïarap ki nongpang, ka mut ka lah ka mon jong phi katno phi kwah ban ïarap. Te nangta ki nongpang pat ki dei ban ai ka consent. Kynmaw ïa kata ka dei ba donkam bha. Namar phi ngim kwah ban leh lyndet. Ngim kwah ban leh lyndet ïa ki nongpang, ki nongpang ki dei ban tip ïa kaei ka jingthmu jong kane ka program. Nangta ka daw ngi sa shim ïa ki conspread ka syriem ïa ka COVID, lyngba ka jingring mynsiem ïa ka lyer ba don kine ki khñiang. Ka TB ruh ka long kumta hi. Te tang ba ka long noh ba ka TB pat la phi ïoh ïa u khñiang mynta ka sngi, ka shim por haduh 6 haduh 8 taïew ba ki dak ki shin kin paw shabar. Te mynta ka jingeh ka long ba kumno kein ngin wan sha kata ka jingpynduh jait ïa kane ka jingpang. Namar ka dei kaei kaei kaba eh, kam dei kaba suk ban pynduh jait ïa kane ka jingpang TB. Te dei na kata ka daw na pdeng bun ki program ba ngi la leh. Mynta ka wan sa kane ka program kaba ong TB, Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan, kaba la launch da u Prime Minister, da ka Prime Minister, da ka President jong ngi hi ha ka 9 tarik bnai ba la dep September. Te hapoh kane ka program la khot sngewbha ïa ki nongshong shnong jong ka ri India, khamtam ïa kito kiba lah, kiba don ka lad, kum ïa ki, wat ïa kine ki corporate, ki trai jong ki karkhana kiba heh ba heh, lane ki businessman kiba heh ba heh, lane ïa ki representative, ki MLA jong ngi, ki MDC jong ngi, ki minister jong ngi, wat ïa ki riew paidbah ruh, ki officer, wat ki nonghikai skul, ne baroh baroh, baroh baroh kiba don ka mon ki lah ban wan shakhmat ban ïarap ïa ki nongpang TB. Hooid, ka sorkar India ha ka jingshisha na ka liang jong ka ka la leh ïa kaei kaei ban ïarap khyndiat ïa ki nongpang, kumba shu ong noh, phi tip baroh ba man la u nongpang TB, hadien ba phi la diagnose ïa ka case, phin ap ai ïa u account number jong phi ha kito ki staff jong ngi, nangta man la u bnai phi ïoh ïa ka pisa 500 shi bnai, ïa kane kaba la shu transfer beit directly sha ka account jong phi. Mynshuwa nga kynmaw ngi shu ai da ka pisa. Hynrei mynta la kham suk shibun namar ba ki shu transfer direct sha ka bank account jong phi. Te tang kane ruh ngi sngew ba ngin leit hi sha ka jingpynduh jait ïa ka jingpang, kane kam pat biang. Te na kata ka daw ka sorkar India ka la shim sa kane kawei ka rai, ka program, ha kaba la request ïa ki paid nongshong shnong ban ïadon bynta lang ha ka jingïarap ïa kine kiba pang TB. Hooid, ka jingthmu ka dei ban ïarap. Hynrei ka jingthmu kaba kham kongsan ka long kumno ban pynïajan ïa ki briew baroh sha ki nongpang TB. Namar balei? Ba ngin ym don shuh kata ka jingsngewpher haba ngi pang TB. Ka jingpang TB kam dei ka jingpang kaba ngi dei ban sngewlehraiñ. Kam dei ka jingpang kaba ngim dei ban ïathuh briew. Em. Ki staff jong ngi ki wan sha ki nongpang, ki ïathuh ïa phi shaphang kane ka program, ba ai ka consent ba phi mynjur, ba lada don mano mano ba kwah ban wan ïarap ïa phi ha khyndiat khynsoit, kam dei ka jingïarap kaba heh, khyndiat khynsoit na ka bynta ba phin ïoh ha ka por ba phi dang pang. Te lada phi la mynjur, phi shu sign hangto ba phi la mynjur. Te khnang ba kane ka kyrteng jong phi, namar balei uto u briew ba ïarap u hap tip em ïa phi, u hap tip ïa ka kyrteng jong phi, u hap tip ïa ka jaka sah jong phi. Te na kata ka daw ngi sa pan ïa phi ka consent. Hynrei lem kumta te kam da donkam ei ei ruh em. Hynrei tang ba ka shu long nga ngan ïarap kumno lada ngam tip ïano ngan ïarap. Nga dei ban tip ïano ngan ïarap, ki sah hangno, Lada ngi i lei ba ki kham duk lehse ngan kham ïarap kham bun ruh, ka lah ban long ha kata ka dur. Te kino kino ha kiwei bynta jong ka ri India ki bun ki briew kiba register hi da lade. Da lade ki la register, ki na ka liang jong ka TB ki hap shu khot beit ïa ki ban kylli katno ngut phi kwah ban ïarap. Te na ka liang jong ngi haduh mynta ngi dang don tang iwei ar kiba register hi, hynrei bun hi ba ngi shu leit approach hi. Te lyngba kane ka apps phi lah ban register hi da lade bad ban long ban offer ïa lade, lada phi don kata ka mon ban offer hi ïa lade ban long kita ki nongïarap lane ki donor. Bad ka jingïarap nga i kam dei kaba bun, katkum ka jingpeit jong nga hi, ka ban lut eh hapoh 1000 shi bnai. Hapoh 1000 shi bnai ka la dap ïa uwei nongpang. Tang ba ka sorkar ka ong ba lada phi ïarap ka dei ban long la kumno kumno minimum duna eh ruh 6 bnai. Balei ka long kumta? Namar ka jingpang TB haduh mynta hi ngim pat lah ban pynlyngkot ïa ka 6 bnai. Minimum treatment ka dei 6 bnai. Te dei na kata ka daw ka jingïarap ruh ka dei ban long minimum 6 bnai. Te kata ka dei ka jingthmu jong kane ka program, kaba ngi ong ka Prime Minister TB Mukt Bharat Abhiyan, ïa kaba la inaugurate da ka President jong ngi ha ka 9 tarik u September 2022. Nga dei i Doctor E Kalwing, i District Tuberculosis Officer jong ka Ri Bhoi District. Te nga la trei kum i District Tuberculosis Officer mynta la shi snem tam. Te nga kwah ban kren khyndiat shaphang ka jingpang TB. Kiei ki dak ki shin jong kane ka jingpang TB? Ba phi tip kum ki paidbah ba phi don kum kine ki dak ki shin, phim dei ban pynslem ïa lade ban wan test sha ki PHC, ki CHC, ha ki jaka test ïa kane ka jingpang TB. Kiei kita ki dak ki shin, ban shu ong kyllum noh ka don saw tylli kita ki dak ki shin, da kaba jyrhoh palat ïa ka ar taïew, kiba don jingshit palat ïa ka ar taïew, kiba don ka jingphuh syep mynmiet ha ka por ba thiah, bad kiba hiar ka jingkhia ha ki lai bnai. Te kine ki long ka jingong kyllum ïa kiba pang, ki dak ki shin jong kane ka jingpang TB. Hynrei na ki khyllung bunsien kim lah ban pyni ïa kine ki dak ki shin, ki shu don tang ka jinghiar ka jingkhia, ki phuh syep mynmiet. Bad kumjuh ruh kumba ngi tip ba ka jingpang TB ka main ka don ar bynta, ka long pulmonary tuberculosis and extra pulmonary tuberculosis. Te kine ki dak ki shin ka dei khamtam eh ïa kiba ngi khot ka jingpang pulmonary tuberculosis. Te ka extra pulmonary tuberculosis, namar ngi tip ba ka jingpang TB une u khñiang jingpang u lah ban ktah ïa baroh ka bynta jong ka met, lait noh tang u shñiuh bad ki tyrsim. Te lah ban don ki skin TB kiba pang ha ka snieh doh, don kiba pang shyieng TB, don kiba pang ha ki nirbah TB, kumta ter ter. Te ki extra pulmonary TB ba ngi ong ka bun bha mynta ha ka state bad kumjuh ruh ha ka district jong ngi. Namar ba ngim lah ban diagnose lane ban pynthikna kham kloi ïa ka. Namar ngi donkam ban leh ïa ki X-ray, ki FNAC, bad kiwei kiwei ki jingtest nam shuwa ba ngin confirm ïa kane ka extra pulmonary tuberculosis. Te kumba ka don 40 haduh 60% kiba ïoh ïa kane ka jingpang extra pulmonary tuberculosis. Hynrei ka pulmonary tuberculosis ngi lah ban test ha man la ki PHC, CHC, bad ha district hospital. Namar ha man la ki PHC, CHC ngi la don kata ka microscope ba ngin test ïa kane ka jingpang TB. Ta ngi dang don ka jingeh, hynrei wat la katta ruh ngi pynshlur lada ki don ki dak ki shin jong ka extra pulmonary tuberculosis ba kin wan sha ki hospital kiba kham heh, kum ha Civil Hospital Nongpoh, bad kumjuh ruh ha Civil Hospital Shillong bad RPHS, bad ruh kito kiba lah ba kot ki lah ban leit sha ki private hospital ïa kaba ngi lah ban pynthikna kham kloi ïa kane ka jingpang extra pulmonary disease. Te kane ki dak ki shin jong ka extra pulmonary ka shong ha ka jingktah jong kane ka jingpang. Lada ka ktah ïa ki dkhot met kum ki shyieng, ki budlum, te ngi khot ïa ki bones TB, ïa kine. Te ki dak ki shin ruh ki paw katkum ha ka jingktah jong kane ka jingpang TB. Kum ban shu ai nuksa haba nga leit tour sha ki jaka nongkyndong, ka don kata kawei ka case ba uwei u driver u ïakynduh ïa ka accident te u ïoh pang noh u shyieng budlum. Te ki dang mut ba dei na ka accident jong u ba u pang uta budlum. Hynrei hadien ba la test ngi la tip ba u la ïoh ïa ka jingpang jong ki budlum, dei ka jingpang budlum tuberculosis. Te kumta ka ktah ïa baroh ki bynta jong ka met kumba ong. Te na kata ka daw ngim dei ban kheiñ sting ïa kane ka jingpang tuberculosis. Namar kane ka dei ka jingpang kaba shim por ban jem bad ka ktah ïa ka ïoh ka kot kiba ha ïing ha sem. Te bun, kham bun hi kiba ïoh ïa kane ki dei ki longïing kiba duk. Te bad kumjuh ruh nalor ka jingduk ban sha ka jingpang, na ka jingduk dang wan shuh shuh ka jingduk. Te na kata ka daw ngi dei ban don, lada ngi lap ngi don kum ïa kane ka jingpang, ngi dei ban wan wut wut ban ïakynduh ïa ki doktor hapoh PHC, ha ki CHC, kham kloi khnang ba kin ïoh ïa ka jingïarap kham kloi bad kumjuh ruh ba kham lah ban kham jem kloi. Te ka jingkhia jong ka jingpang TB hapoh Ri Bhoi District ka long kumne. Ha u snem 2017 ngi don haduh 320 ngut ki nongpang TB. Ha u snem 2018 ngi don 341 ki nongpang TB. Ha u snem 2019 ngi don 353 kiba pang TB. Ha u snem 2020 ngi don 319 kiba pang TB. Ha u snem 2021 ngi don 388 kiba pang TB. Bad ha u snem 2022 haduh u bnai September 2022 ngi don 306 ngut kiba pang TB.